to hagani ko porpat nga ay ngu yo play ba ngan wan ra biang gini ko jing hikai ka ba ngidang satem ka ba ngakren japang ka jan sop span ka umpniang bat kawan kumanga la ong yifina du ubasdang ba kani ka jingja ka ba jisu yitho japang unang samaria ba ba kadai ka jingtho kabau jisu abau krani gani udan ke jingyo I kabau jingai ba udan ki nongrim ki bangi dari ban snotho bakani ke jing hikai ke jong ke krani ke jing shakri blai kabangi don nadu besdang hadu bekut pada ke jingwan arsian ke jong na kita daw nga kwa mata ke ski bangan wan ra igini ke jing hikai sesisian kabangala krani fiba hadin ba u lingdo ba du lepi ke la yat light nau tu ba riu ba hap ring ki nong to kadau ke ba konsan ke nong ba kim dan ye ke ei ke ba uni unong samaria udan unong samaria udan ye ke dot not ke ba sngosan ei ba udan ke jinglong ke ba ula ban hiar nau kada jong uban pet ye ki riu ke ba hap ba ring jong ki nong to unong samaria udan ye ke ei ke ba ki lingdo ba u lepi kim dan udan ye ke jain sop span kabangala kren ye ke tien ke jong blai ke be im ke bon ra ke jing khia ke jing mong jong ke jing im to ki brio ke ni gisni udan ye ke priang ke be kren ye ke jing pen sle ke jong min sim khoi bat ngala pen I ye ke jur jong ke priang na ke kitab exodus ke lanang ke belai po bat ngala kren shafi ye ke tu ke jing hikai ke ba khambnia le sia ke jing de bat ke priang bangala pen iba ko umpniang kadon kampalat ia kaban pen me ia ka haga ding peniang syarak malaga por kadon kam ia kaban pen me ia ding jong ke jing sha ya po to ke tabernacle shabar nang ta ublay sha satya ban wan ra na ko pe jing sha ngala kren ba ka umpniang ke kren ru ia ke jing shikri ka bangila ia kaban pen kentang na ka benta kitiar kitar ke badana po ke yeng ke jong play bat kanogo ba day daga ni ko umpniang ka logo ba kintang ba khoi ngala pen I ba baro ga jing shakri blai hapo hagini sngi ki bangi emangi menta kadon kame gini ke chu hi ba baro ki bangi le nam ta ka kamu blai ki de benda don gini ko umpniang olip ka ba krani ka jing pen sle jong men sima khoi na tangala kren ba ka day ru ka ban pen sle yo aron ba ki khon chin rang jong bakila ban le ki kam lingdo jong ki shabar nang ta ublay sha kila ban yapro lada kile ki kam lindo ban ai ke chinknya khama jong play lada ki klemyo e ke jingpen sle jog ni ko nyang olip kani ke kren ru ye ke jing shikri play ka bangi he kini ki sni ni not ban shim ni not ye ke ban le e nam ta kamu play ni le la kale na mar bangim de saliat han ngai nim tip ba ka yap ke jinglaw men sim ha ke testament ke brim ki yap ki brio Rega testament ke betumai ke yap ke jinglang mensim habangi le e ke kamu play shabar na ke jingpen sle ke jong mensim ko kita ke ke jingi kai ke bedon kam pi na kwa nganda pen ki ba ya pi mena ke sngi de ke jingi kai bala da pidei ki ba yang ban le e la pilong tangi nong yalam jingi sen pilong ki nong ruai ha ki rukom ke be per pi ruai ne ke longa ba pi same ke tin ke jong play Nega ba pishimi ki kam kum ki chairman kum ki secretary. Ne pishimi ki kam kum ki badana poga Bible kum ki apostle ki prophet ki evangelist ki nong yalap ki nong hikai ki temen besan ki rangba ki deacon kita ki rangba apoga balang. Ne pishimi ni ki kam baro. Don kama na yo e ke chingpen sle ke jong men simba khoi. Namar lada unu lingdo a ke testament ke berim. Yo ye gani go umpniang la msim pandai dengan go umpniang ulang upom bit ye ge jing shikri apo to ke tamanakal ta hagi jugo poro u ongkum ne ngala kran ni gani mana gani gisni bat ngakwa ngan pule piang ni gani lenong ka ba life how to kitab exodus tongan pule ke khat biang ka ba life ar ngan beteng kendiat ni ge jing kai bangin si poi shaga wine menta gisni fi da pi pet ye gani u ongkum ne wat pensle da kaya ga met ubrio takade go warning limne ha ga rukom jo ga jinkle wat how da go wepat
ka basriya meka kalong ka bakintang bat kalong ka bakintang ken hafi kani ga khot ang ni fi ka kren chapang ka warning ka bo play ai ka ladap kren ni gani bo play sha satya ya ka ban pensle ga met ubrio ngala pin I bagani kam dai na ka benta ka met ka dai na ka benta ka bakin jaman siam ka ba bot nang tanga la kren ru ba ubrio la ban duplicate lani ban clear da ka waipat ka basriem ya ka tai ka umpiang olip ka balang original uno ba clear eka da ka ba pensriem eka le sila dengan bu de ktin ka ba bet na mabaro ngi tip eka ta la dangi duplicate la dangi pen clear eka da ka waipat ka basriem eka u play wang on otno iki na ka jat na Israel ka ba mut ila ban ya pro pia gini gisngi shibon ba gi breu ki duplicate eka anointing ki duplicate ega jingpen sle da ki popon ki rukam ki bangala dep kren ba nga tuwai ba kani ki jing kren ka bangala dep kren ka lo ka jing shai pi ba finom lek shakatai ka balong duplicate manum pong da ka ega bam day hari ban wan shaka originality jong ka jing shakri blay blay ula khat ya fi pin lang kum to priang ega tu ka jing lang fi singo hon ba ka tu ka jing lang shakri blay ba ka tu ka jing lang kren kat kum to kum ba blay ula bo ya fi le kum ba blay ula ai pi pin le nai per to bot ini no nai bot ini no namar kanogo nogo ba bisu bot kanogo nogo ba bisu kop da ka jong ki wai ka dai ga bam snotan blay open sle ya ga duplicating blay open sle ya ka originality na ka ta daw nga duwai mo ta sngi bagani ga bang kren chi ga lo ga jing ku dak net ba ga ta ki la pi kwa ga jing pen sle ga do blay blay jo pen sle ya ga ba pi duplicate blay pen sle ya ga jing long original jo fi but nga kwa mo ta sngi bangan wan ra ni ga jing kai ga mangala ong pi ngan peteng kendial but wang sa ga bai de warning wang jaru ba khle ga bu kum gani la ne jar u bo na ka hau nong wei on ot no ken yuta na preng upat lang jo fi la de pipule ba ga bible ka ktien nong wei ga bible ka kran ni gibril ki ba khlempat priang yo Jesus Christ ki ba pat dei ki traish nong ga hima play ki ba khlempat kha ga hima ga jo play da ga jing kha sin ki ba khlempat mat ga jing pnem ka ba shisha ba ki khlempat dei ki khon jo play fi na ka daw pin lap barabor wala nangi ong ila kha ga yeng kristan wala ngi ong ila dei ki kristan wala ki brigo ba pet chingi ki ibang ye ket ki kam niam kam balang jingi hendai lada piklem da mat ka jinkla ka bamut ka bishisha lada piklem le tip bala khar sin MP lada piklem le snow tro bo play lada penlang ye pi ki khon chen ram ki khon kan tai ba ba pinot man khat yo play ku pa jam pi ba blang nga khwa ga long fi lada pim snow tro ye ka ta kalong ka ba ma ka ta ba lada pi priang ye jingpen sle kan wan rap ban ke jing ya ke jing im ke jopi na ka ta daw ngat twai mata ke ski bo play sha ye ni ka ya ni ke jing sle ka bala pen kre da ka rukom ka bapria ba ban pendai how nong way fi nong way ka kren se pa ki brio ke belong ki nong way ha ke hima ka jong play ngat twai mata ke ski ba pinum poi se ke jaka ka ba pinong nong way ha ke hima ka jong play nai long nong way unong way ha ke hima ka jong play ude bom dan jing dei baru play wan sing ni pertai kwa ngi ban pelong tang ki kristan are play kwa pelong ngi ki khon ki nong yo patang ki para trash nong na ge hima ga jong play but ni klalong ki khon jong play dei de bangi priang yo Jesus Christ msim la khashu ingi ta na ga man ga do snam and ring la khai ngi no play kum no la khano play la khai yengi no play do min sim khoi bada ga tien ga jong play ga ba im nga kwa ngi ga por ba pin tip bala da fi kwa ban ya ben ga jing pen sle bagani ko umpniang kan dei ga jing im ga jong fi don kam banda pen khai pi se ga hima ga jong play fi ga to umpniang ga ba nong samaria ulet ga ban pen sle yo to ba ha ba prenki nong to udai ba jisu ula shamu ula khtai ula subspan ga tien jo play kala dep yo jaka ga jing im ga jo ba to u ba ha prenki nong to menta ula shamu jisu ula shamu ga jing penem ba menta ulang fit na ga menta ni ga umpniang na ma ga umpniang kam dei gi nong way ka umpniang ga dei ye ki ba play ula sham ba menta play ula shamu no nong yo ni u ba ha ba prenki nong to ba unu nong samaria ulang bo pit ban ai ye ga jan subspan ba ulang bo pit ban ai ye ga ni ko umpriang but mde ta Bible
Bible kong ula the ya ga umpliang bat ula the ru ya ga wan nakatadaw nga kwa mentaga singibangan pen EP kawanya ga Bible ga don chingmot shibon. Let's say shwa mangan krani ga wine ga bidai bat umunsi makuat nga kwa shwa ngan krani ga wine di ya ga wine di puli na ga Bible jisu upen kala wine ga ujisu krani ga wine kambo na ga Bible balay nama ga wine ga taw ya shibon ke EP snap ngan puli fi naka lenang ka ba arfu arjo Lucas ka de khat ka ba nyo ka Bible ka ang kini kiktian anda la jaga de sngi ku pu ba klemtial ha ka bla de ban knyai ga niam ka jinglan ula pa yu petros yu anes do to khele ke khre ingi ya ka niam ka jinglan be ni ya bam tikili kli hang no me man ba ni khre ule tho khami anda pila rong lu tu snang ubrio ni kendo ba phi ubaba shikum gu phin bodi u shi ga yeng ga bolo rong ba phin ong to ayeng ba ndala dap nang ne bi puli na ga Bible nagla nang ka ba nagd khat ka ba khat center ter ka Bible ko ong tangan puli phi na ni tin ga jo trai nagd khat ka ba khat nyaw ong ne te ula shime ga khuri ba bola la ngu di ula ong to shime ga ne ba to yasam par lo na ba ga ong phi ba nam di sho now ni ding sawan tanda ka himau play kandawan fi ka taka nega ka por ka bo jisu shimi ka jing yaga nega niam to ka jing lai u de shim na ka so wan bar haba u yo yaga nega wine hapa jong nega kuri ka jo bar haba u bat yaga nega kuri yaga kti ka jo fi te u de snow to yaga ne u de ong yaga nega ktien nganam di sho na ka nega so wan tanda ngan di yaga ka hima ka jong play ndakan wan nga khwa ba fin skoto bangan krane gani kindia nga tip bangala ban pendap e ka man tag sngi kindia de gani fite ba bo jisu shime gani ka kuri ka badap da ga wan ura dep skoto lupa uyo I lupa baga jing im jango ka tel ya gani ga so wan balai ka tel gumta namar ka wan hangi ka tel ro I ga snam hoi ka wain ka tau yu man sema kuat ka mangala keren. Re hang ne ka wain ka tau ru ia ka snam ka jong Jesu Christ. Bau Jesu unsa penjau na ka benta ka pop jong apa jong fi. Bat nga kwa ane tu ipi nda bau Jesu shime ka ne ka kuri. Ka badap da ka wain. Nga kwa nga nang fi. Ula dep yo I lupa. Kumno unsa sya. Kumno uniyay. Namar ka wain na ka kti ka jong Jesu. Habau Jesu shim da ka ne ka wain. Nga kwa ba pintip ka wine kadai ka badan ka khubar ka bajili opa joka ngan chipin shai bikin dia kat bangala hot nganom lek jili opa la dari nganom da batai binia pala de pi hari ngan pen I pi abau Jesu ubat e gani ka khuri jong ka wine ha ka kti ge jo usngol tho bau hap ya lingba shibon kilanti namar ban yo ya ka wine shuai ka ba pinti ya ka wine ban yo ya ka wine kidan ku masantali ki proses lani ki linti ki rukom ki ba ki jiu ki penmi e ga wine ashwa e ga ba kinio e ga wine ka badai bara bo Jesu bat e ga ni ka wine utip ma urun hab ya hakata ga ju linti nakata ka daw nga kwa ngan pen shai pi kandiat ye ga ni ki santali ki linti lani ki jaka ki kamera ki ba ka wine kan haban rung ban gamon panang ka ba kini ki so wine kin haban rung kenang man pen mi e ko wan nang ta ngan pen e fi ka beningkong e ka dai ka por ha ka ba ki rap yo new so wan fi kani ga harvesting time ka por ka ba ki bet ba ki ot ki shim ki khet yo new so wan hadien ba new so wan ula I ba ha po ding wan bat ngani tu ipi ha pren jo ka jing sha jo ka sngi Hapren ka jing sha jong ka jing shit. Hapren ka jing kriat, hapren ka jing ma hapren ki umjer, hapren ka jing shit, hapren ki bubon ki rukom. La u haban rung uni usawan ya bunda I. Bat nda habula I uni usawan. Kawan sengawai ka rukom bagata ka day ka por. Haka bala shimno la plak la ni la khet no yo tu usawan na utun riding wan. Kata ka day ka por ka ba nakwakan kren kandiat ipi. U Jesu abo shime gani ka kuri so awan usngo to igini
Bau haban sha sngi meet jing sha kren ben jing waban sha jing sha gentai bat aga bakhatdo la shimno yu usnan na ka jing de jong u ka bat u play la plug yu u na beneng bat la bread yu shigri ga khindau kata de jing im ko jong try barabu jisu shimi u sawan barabu bat de ga wan u de yathu igi sanran kum ko prophecy ba shwai ga bunia wanganum di no du ding sawan balai na barabu bat yu no so yu ga wan u tip yu ga lenti ga jong u sawan ba ta daw ka ni ga thau yu ga jing im ga jong fi ga bening ko ga de ga ta ba ga de ga por ga ba ki rap ba ki shimi u no sawan na la pen ipi u sha ga create ga shit u sha lo ga jing bat ka ba khadu ndaw la i don ka man khet yu u bana shim no ina put yu u na ga tan rai ka ta ga de ga bu jisu ya ka ba ar nga shukran stat ga ni ga por ka ba ar ngan ong fi kade ka crushing process nga bu de ga English kade ka crushing process kade ka pressing process kade ga ba ki knyot la ne ki penwet kade ka por ka ba ki penwet ka ta ga de ga ba ar yo ni so wa nya dien ba ki la dep yo yu ula la shimi ula i ba kira yu apa ka ta ka jaka ka bakin penwet ba bakin tliat yu fi ha ga rukom jong ki jiu ha bakin patle igani ka modern technology ka bamenta ha ki por minda ya bagi jiu ki penmi wine ki shimi nu so wa ni bala i ba but nang ta de ki bread yu apa jong ka kalongkum ka kinja pung ba ka pung ba betul khong ha pudeng gadon ka kadon udan uding umau tulian but hang ne ki ju bread ki sawal ki tulian ki sawal filapin mundur ba ki jiu ki site bahai ki jat ki jongki but nang ta den de ki site ki jat jongki ki le apa jong to ka jaka ha badon ki to usawan ba ki la tap and up to usawan apa to ka jing tulian but nang ta de ki pensat pelun ba ki yu de ki jat yo to usawan adu ba unda luet but ngani to ipi ki yu itu sawan adu unda luet ba unda luet ki de crush unda luet lut baro but na la wet lut baro nga kwang ni to ipi kede ka ba la pen luet lut itu sawan but kede ka por ka ba la pen ye khlat yo to sawan no snap no sambai but na ka to solid but nga kwang anong fi kita gidi ki likely ki ba don kam ban pen luet ban pen ye khlat na ka snap no sambai but na ka to belong solid na ka to belong doormat but then kita daw don kaman peluet ban yu ke kijat fikir ta ga bu jiso bu bat ya ga khuri ga ti ga badat daga wan ula da pen ilo pa de ba ma uru un sa sha ya ga process ha ga ban crush yu ha ga ban peluet yu ha ga ba ki priu ga yu ga kijat ba ga ne nyau pen yu han ga ga por ga ba pen ya khlat yu na ki liang na ki priu na ki senran la pen ya khlat lut baro na ga jinga de yeng de sam na pen ya khlat lut na pen ga jat ben riu la pen ya khlat no play la pen ya khlat lut baro kadega por jong separation ka ba shirkhay tam yu jisu ba kin ma abu jisu kurane ga ya ga wine na kwa bin so to udan ga jing so to jibon nan pen ipi kin dia ni ga wine kadan ga por da din bala la crush din bala penwet nan itu ipi nang tu kidan inala betul bat kala bu ga jaka ka ba tu so wan kan mi na tu na bala penwet bat ka tu chi tu jing dia bat nga kwa ngani tu ipi ndala poi chi tu jing dia ki bu ba ki le no kadan kita ka wai ga process ka bagi khat ka fermentation ban pedam yu kadega por ban pedam yu kumba kat tu ni por kumba shibna itam ye ki pedam yu tu ye tu ka so wan ki pedam ma po tu ka jing pedam ban le yu ban pen mi ye ga ba thiang na po jong tu fitip nem de don ka por ga bangi hap ye ga ban sha ye ni ka fermentation kata ga jing pedam ngi haga jaka ga bangim snotonat haga bangim shim na pau satia haga jaka ga ba shim na dan stia mdan nga kwang anong pi la tap yu jisu shim dan rum handrai haga por ga ba pedam kade ga por ga ba penmi pen man ga ba thiang po jongka kita ga de ga jinglong ga jong sawan ban ga kwang pen pi sa ga wai kham stat man ga sngi sa ga wai de ga ba saw ga de ka por haga ba la refine biang kade ga filtering process kadai ka bagi refine bagi filter biang lesi ki jar biang yu bara bagi jar biang yu hangnela la pen khot lo de gitu ki particles ki bam dan kam baro bat la bread no sherut baro khnang bagan mi be tang ka wine ka balong pure
bat nga kwa nga fin daga mi tangani ka so wan ka ba khoi ka bala khoi le baro kamdan shu ka tu ka ma ki tu ki particles ki tu ki ba ikhle lang tu ki ba pau mulu mala ki tu ki bala rui ki tu bar khat ki bala rui ki la khoi le ba min ta la daga por ya ka ban pen khoi ya ga filtering process nga kwa nga bi ya bo jisu bat ki tu ko wan usngo tu ba ga por ka ba u ha ba ga test ka daga por ka ba blame pen khoi le ga jing im ga jaw ban nga kwa nga bi singap bau jisum dai budan pop hari jisu aban ya diga ni kraman pen I ba manga pingi don kaman nga kran ni ga rukom jo ga jing pen sle bangi don kaman yo ga jing pen khoi ha shwai ga bangi yo ga jing pen sle ka ba kham don kam ha ga jing im no min se ma khoi bat ka ba san nga shukran len kot gran stat ga ni ga por ka ba san ga dai ba ya ga ni ga wine ka ba la khoi ba ki khat eka kata ka bottling la ne ke aging la ne bottling system kabaki tap eka po gitu ki kio ki bagi shnada ki dieng ma gitu ki oak barrel gitu ki dieng ki bagi shnada ki dieng oak bat ngani tu ipin dah bagi tap ang tu komba sannen rubnai ki po apo gitu ki jaka ka badum bat nang ta ga climate la ni gitu ki jing klut ka ba malumala ha ga jing klut ka ba komba khatway celsius centigrade kada ga jing klut ka ba klut yang tu apo knang ban penmi ia ka wine ka balang pure ka khoi ka bala ban peniat pat shabar but about Jesus shimegene usnoto igene ba habau bat ka kti ia ka wine ubatai le pai la ka jing em ko no baunia but nga kwang peni fi igene ka pot balenga batai igene ki process kumne balenga kran igene habau Jesus shim bau ni no samaria shime ka umpniang ngala de batai barabu shime ka wine fitip ka wine ka theo yo men sim ko jo ble ka theo ru ia ka jing ia kata jing sha ka jong try bat nga kwang an pni pi ni gapor ka wan ga theuru ga snam ka jong jisu bat nga kwang na pi utu ubaha ba preng gi nong to udon ka manio ia ka tien ga jong play ka ba sub spine ga jing mang jong udon ka manio ia ga umpniang ba kren ga jing pen sle udon ka manio ia ga wine ga ba kren japang ka jing pen dap ka jong men se ma khoi ia ga jing im ka jong ga ta ga ga kwang an pi ka umpniang ga kren ia ga jing pen sle ka wine ga thau ya ga jing pen baptist ka jong men se ma khoi ban ga kwang anong fi ga ni ga po don kam ga ni ga wine ban yo ni ga wine ngin hab an ya ga ni ga process ki bo bon ngin hab an rung si ga jaka ga bo blame crushing in pen wet ban ka don ga por ga bo blame kwa ban pen wet dot ngi ban pen khoi ngi nang ta ba kan mi ga ga ba khra ngas no ta nat palat ga ni hab ga per khat ga ni ba bo jisu wan nang ni ngas no ta nat abu batai no nong samaria sa si sien pat ngan kran be no nong samaria ngas ngotenan baga Bible kong haba ula sub spine gi jing jing am snam jo ura the go umpniang baru de the go wine figure don artliang ni ko umpniang ka dan la jong ka wine ka dan la jong kani ka kran bi ngiru na ngiyo jing penem ka baning kong suwa ka Bible ka kran shine gi sidi gi absas ka nang ka baning kong ka khat lai kong ma piru apa pila yo snaw ka tien gi jing shisha kamar to ka giant sub spine ka la trekam wang gi tien la shan sharp pi do men si ma ka kran go umpniang ka ba shan sharp ngi do men si ma hadu ka sngi jo jing si uspa ka jo try re de people pan na Bible tin ge jong play ge kren shai na ge shiti shi ge absas de people ge shiti shi ge absas kala na ko besan wa so pol de kren shai ge ni wang to wa lang pi ba bi dang i pule ge ni ma na kala na ko besan de people na ge khat ka ba na ge khat ka ba أنا قد خارج بخد سنوان تخمي تخم نوف يا أمكم كبام ستار هنيكم كبام ستار ده سيس باي كبار نبغي نيجي سنيجي لونج بسنيو بكم تاتو والله ببيت نيجي بشامبان كإيجا مانو تراي بتو والله بيجي ببوات ده كوان نيجي بدن كجينكلمن هنيتو لونج بيجي بداب ده من سي مكوي فيها بونو سامريا ورا إيجا أمبنيان ككرن نيجي جينشان شاب ده من سي مكوي برا برا إيجا وان ككرن يجي جين بنداب ده من سي مكوي هبا أون تهي كمات بنبابتيس بنداب ده من سي مكوي يجي جين ko jong aba ko jong pi ma dai na ka da ko ko ngana fi agi digi sngi snap ngan kran ni ni hagi digi por fi ka ba e yingi ni sngi dai ngan wan ra yigi ka gospel ko jong Lucas ka to ko ba na puli na du basdang ka gospel ko jong Lucas na du la nang ko ba shipho ma du na la nang ko ba shipho na du khat ko ba lai po ta fi ka ba e yingi min ta ga long babuan ba kibriyo kiba usaitan yele ege jing im changki
ke pop ke jingjat ke le reki popon ba ki brio ki poye ke jeka ke be namar ulebi bat ulindo kitip yeki ndrei ndan bala bani rap yeki fi igeni ke tien ke dege banga don ke jinkit kle menda ke sngia banga kran pet bahaba bi shakri yo play pet bahala do play lo wan wat fi de fi dala prenge jeka ke be bi da sha len share rapo ki ma po ki te ki jingele ke bobon ke jingem but fi skom long shun ndrei play wan wat fi ai begeni ke tien banga kran tar ko dege bo play wat fi maar bu wat if you ai gini gktien ke bang kran met ge sigre ka giant sub spine ge jing im ke chofi maar ge khwa nang fi kaba e palat la ngin per khat ge ne ge nang rem na ma gni kini ge bu jisu kran kam dei tang bu shu jubab ye ge to ka jing ke li ge jong to riu sai re ge ge bu jisu ko bani kai ngi baro met ge singi ba ka jing shikri blai ye ki priyo ge shong hang ne to ngin shimmi ge priyo na ge jaka ka ba kim dan jing kerman to ngin ai ge ktien ge ba dei ki bara dien ba ge ktien ge jong blai ge ba don bor ge la plat iki na ge jing e bat ge la pen sngo thu iki ge la light na ge jing mong jong ge pop to ngin tip bangi de ban ya lam ki be ki de ban de yo ge jing shan sharp jong men se ma ko bat ge ba lai to ngin tip bangi dan ka man de ya lam ki be ge de yo pdiang yo men se ma ko ge jing em jong ki balai pite uji su le ge ne balai u hikai ge ne balai u hikai ge ne lightly u hikai shapang ke giant sub spine ukren shapang ko umbriang ukren shapang ko wain fi ke taka dega bangi yo iya ge ne ski be ge brio ki shukla kristan pada dina tangi penrung balang iki ki klem tip setia ke ege taka tien jong play go badan bor ki brio ki klem tip setia ke ege taka jinkla ga bomot ki brio ki klem tip u e taw men se me khoi ki klem so tro e taka umbriang ki klem so tro e ege taka wain klem yo aro ye ge bor jong men se me khoi taka dao pin la ki klem po ishino shino shu sakur jo shu long kum jo klem po ishe ishe eru fini i ki klem don bor ki klem long jingil khu andre angne ka tien ge job le ga le pen shai bau ni nong samaria ka tel bo de jesus christ u le kum no u shimni ki u sub spine u pendap de umbriang u pendap de wain ke kreni ge jing pendap ge jong men se me khoi ban ge kwang na fi kreni fi bar angne ni ton kama ge ni gisni ya kaban ya lam ki brio be kim num dei ban shu ni num shu kumene ki be kila khala ka bomon tangi num shu kumene ki brio be kila shame ge jing penem tangi num shu kumene ki brio be ki shu phai shu trai re tangi na tip ban ya lam ki be ki dei ban pdiang ge umpriang ba ki dei ban pdiang ge wain ge jing em la ra kim yo e ge ne ngani thu ipi kam men to ge jing shim mi ki na ka to ge jaka ge be ki ha pdeng nong to kin poi biang shi ju kin yap kin tlat kin hiar ke jing lam sim jong ki kan poi shi ju la ra kim dan ye ge umpriang bat ye gawan nga ai ngu yu play nam ta ni ge jing hikai ge jong jisu ka de ge bedan jing mot hitep ne ham nda habo ai go umpnya ma gawan na kwa ga thu ipi uni ba ha ba preng gi nom to menta ula la menta ula dan ka bor ngani thu ipi u jisu hikai ba u shong ye de lord u ya de le de kitan ba u pen shong yu ni u ba ha ba preng jong ki nom to adin mula pendap de gawan ula the go umpnyang ula sub spine gi jing mong u pen shong say u halo jong kada ba de le di u ya de kitan kata ka de jing shakri play kata ka de jing shakri play ka bang ko nga pi ga bishisha hagi ni gi sngi ngi pen shong gi no yalam hagi kada haga buram haga zaka ga ba khamalor haga jing shisha ki no yalam gi de ben hier ben pen shong gi banget ki be dona preng jaka ga be ki be dona preng jaka ga bam don jinkerman tongin long kum ta tongin le ge ge bu jisu ka manginum wat buram manginum kwa palat gi ta ga ba hajrong manginum kwa gi de special treatment ye ge jing im ge jingi to mangi gi de ben ai ge special treatment ye ge banget dei mangi ben pelong ki dei mangi ben yarap ki dei mangi ben khle ki dei mangi ben et wat ki dei mangi ben ai ge wan dei mangi ben de ben ai ge umpnya dei mangi ru ya ka ben pelong ki begin shong apo jong jong kada but dei mangi ben ai ge te jing yalam ka begin ya de ge kijan begin pen red de ben begin shim ge jing ge khle ban pen bahai ki wei ban pen kentiu ki wei ban pen shong ki wei ge hek shaga jaka ka khamalor ban ben ya de de ge kijan kata ken ge dei ka jing shakri play ge bang snotanan habang krene ge giant sub spine ye ko umpnya ba ka wan ngamla ya light nang ta nge kwang anong e pie ge ni ge por
Ni don kam kata ya ki priyo ki besngo tho igini ki jing shisha fim tep agini ki sngi ni duna ki priyo ki bedap de ko umpniang ni duna ki priyo ki bedap de ko wine fim tep la da pin pulina ga bible kada ga e palat agini ki sngi u jisu de ukraine ki jingwan ja o se shisien na wan ko mutaw nong perta shi kan senya kum taw nong let kurim na sngo ngo ba ai de ka farshi ha ga gospel ga jong matthias kala na ko ba arfusan pikin maune ba ai ga to ga farshi shapang ki thaisa ti ki bestan bagi taser tigi babi but pida kan ma abo abo hikai gitu udah keren ba siteng senya kecing pertakawan nrai baro kia yotia fim tiap agi ni gisngi kibon ba ki prio ki yotia nrai ngan keli pi agi ni gapor hato pi yotia rengkat ba ko umpniang apa ki kulpi jopi hato pi yotia rengkat ba ko bor ko jong mense mo khoi agi jing im ko jopi ne pi yotia tangkum ki taser ti ki babi ki badan ki syarak nrai ki bamdan ko umpniang ki bam dan ding ru apo jongki nga khwang na ngi pia ni gapor kani ki jingi kai ga mang kren kani ga badan kam kata kata u jisu no kren ki jingwan jo wan ra gi ni ki shipong ki thai sati ki basan ngot ki ni ki stan san ngot ki ni ki babi but san ngot ki ni ki babi ki le kom no ki dan ni ki sharat ki aplang ki aplang ki jingwan ki jo nong le kurim andre nda habo nong le kurim uwan ka ba ko uwan ka por ba ki yotia ba ha ka por ka ba kim kan mau kim tip brio no magidang yotia kawan ke jing perta ka ba ong yang jat unong let kurim mulawan tung ini shaw u na ki yang jat ka dum ga me kimla setiap ban yo iki don ka me ke sharak bara bagi sei ke sharak ban thang ki ba start ki sei ke sharak ban ko umpniang ka dan ban ke sharak jongki ka me ndai ki ba biet ki sei ke sharak ndai kimla ban pen me lamar ka umpniang kam dan po jongki bat nga kwang anong pi ga ni ko por pi yo iba u nong let kurim u khat iki tu ki thaisat ti ki ba start ki badan ko umpniang baru pendrung ikut yaki siapa mar senda bu khang no ige jing khang mar gitu sangot ki thai sati ki babit ki le song shabar namar ki mio ige umpriang haga sharak joki kata ka dega nongrim ga banga kwang anong pi balai bo nong samaria uthe go umpriang magawan ka theu ba mangi ki briga ba pop mangi ki briga ba le jat habo jisu le shamingi ni dan kamana yo iktien ka jong play ga badai ka jaka hikai ga badai ka rukom shakri play ga badai shisha ka babot nang tangi de mandan ko umpriang bangi de mandan ko wine namala na ngimdan ni gani nda wan ge jingrong no nda wan ge jingwan asien ge jong trai ngin kendit ngin numla ye ga ban le eru em la na ngin wat pnyang ga por ga khat du ndan la tingi bat un ongam itu ipikelet no nga pikinong trai ge baman kata ga ge bu jisu kran barabora ga bible na twai menta ge snibo blake un pen shai pi ba pidon kam ge ge pnyang pidon kam ge ge wine nan ong biang si sien ge jing sop span ge kran ge ktien ge jong play ka ba don bor ka ba ban pen kia ge jing mong jo ge do no jong pi ke jan ke ni ge pnyang ge kran ye ge jing pen sle ye ge jing shan sharp ge jong men se me khoi ba ge pnyang ke ni ge wine ge tauro ye ge jing pen baptist ge jong men se me khoi ba ngi ai pen dap de ge bor jong men se me khoi na ma ngi e ma ge sngi ge ba khat do ba nga ai ngo yo play ba nga yo i ba ke ni ge jing hikai ka ba ge kran na ni shapang ge jing sop span shapang ge jan sop span ka pnyang ba ge wine ladang ya jingai finu iga dan ge ege be kraw hangni bat ngayo i nang ne ba u jisu u kraw hadu kata habo wan ra iga ni ngayo i ba ga don shisha ka jing shai ga ba kraw palat nang ni ngasngo ku man ongum ne la bakla shibon ge jing shekri blai bangi ai ge bre tang ba kin shilong ki reunion bagi kwa ige bre begin shi shimbenta haga de jing khwai tribe begin shi long shi ki kambania la ki be long ki be bit ye ban shimi de jing khwai tribe ni kit kam gi jing sang kat bangi klem long concern learning klem long gi jing ki kle banyala mi ki begin yo pdiang ye ga bor ga jong men sim khwai kata ka de ga ba e pala de gi sngi ga bang kwa haga ni ga por ba u blai un kta ige do no tofi ai ga nang jing pen pau ga jong try bana du me da sngi pinchim kia clear di kerana pi barok ibe yo sngaw igni gi jingi kai clear di me da sngi hatong ala don ne em ye ga ktin ge job blai ko ba pen kia ige do no jonga hatong ala jumat ne em ige da ktin ko ba ar hatong ala don ne em ngala tikna ne em
bala son sharp inga daw men sim khoy kat ba kum ge shiti shi ge absas kala nang ko benin ko ngi khot ba khat lai nga kwa ba pinda per khat ba yi gata yet ba yi de pet ba ba vidum shi ya chikri blai shulap met ge le jing seng wan ji seng khlem le sno tho pila don ne em ge jing penem pila don ne em ge nyang ka ba kren ge jing son sharp pila don ne em ge jing pendap daw men sim khoy namar ke jing pendap daw men sim khoy ge dai ka ba don kam tam ge jing shikri blai khna mangi la ban long effective mangi la ge ban tray ge kam blai mangi la ban em ge jing em ge job mangi la ge ban ya nang tu shi khman ibri ge ban jing ge khu shi ge wai ban mangi la ge ban em ge jing em ka bangi la ban le ai nam te ge gospel ge jong Jesus Christ na sko si ge ni ge si ban shi bon ge le ge kam blai klem de snot ho igene ni pet pen ban gi we pa gi rukom ni yo ipen ban mi dona ge jaka ka ba ki biang bat nang tade ngi klem de pele jingmot ban ya la mi ki briu shani angin kelaba mot nga krani gene angin kelaba mot me de ski nga krani pi baro bedan gi balang ge ba per tongin wa de gene ge jingi kai ton rai bo jisu bo wan jini ge perthai ya uru la pen baptist da u jisu wan jini ge perthai la u wang kom ne ge gospel jo lucas no be saur ko be khat prawang u min sim jo tra u hanga na ba la pen sle inga bi ge krani ge umpni ge krani ge wine la pen sle inga ge ban yalap ge gospel ge bedok but ter kum tu o man pen bana ge snem ba tiang hun ge jo trai fi ge ge bang kwa bangan wan rai phi nang ni ge dai tongin sim khia ye ge ni ge umpni tongin sim khia ye ge ni ge wine bangi de ban yo ge jingam but fi yo ingan chip pen kot ye ge ni khdiat ye ni ge por nda habala pen nong inu briu yo ge tien ge bedai ula yo ge jing shan sharp jo men sim khoi but menta ula yo ye ge jing pendap jo men sim khoi umpat la setia ban ya dadi no mau dang sedang udon kami gi wepat ban betien yu ai ngo yu blai budan unong samaria ne uba hiale na dia na ukada upen shong u ukada kata de ge bang kwa nong pi ge ni sngi don gi nong yalam ki bam tre ban pen shong gi banget ki badang sedang haga jaka ga khabalor ban ai men sim ki ban ya rapiki badene tada bona peng jonki wat al gi la sham ki phadi no nong trai dongin te bo jesus no to igene wat la pila yo ge jan so span la pila yo ge umpniang la pila yo ge wine pi don kam man shong au kada jonga namadara di pimpat tip kunu bani ai namar nadu ba uni unong samaria ulap yu new brio bahap ringi nong to kajing ya lenti ge jong ukam dei shu she jericho menta unyalam yu u shanu pitem sha ka yeng basa ka badana ge tu ge jaka utip haganu ge yeng basa bangade banyalam bi kita ge jingi kai ngama pinda bangila yo ego umpriang nangila yo ego wine ngila yo ego jing penem ngide ban tip bang hangno ge jaka ngide bandan haganu ge jingi seng an jingi seng ki bakum kinu kinu yalam ngade ban yo haganu ge rukam ngan shakri yo blai kita ge jingi kai ge bang kwa ngang fi bon sen ngim tip ngila priang yu jisu isu ya don lagi baong ngila yo ego jing pen sle ngila yo men sim khot harangi khlem tepal ban beteng ya ka ban buat ya ke jingkit ke jong trai na manginom la ban yang daladi ngidon kami ke jing alam ke jong trai bara bu trai ya lam nom ino ngi siteng unya lam ngi udah tip kan uga yeng basa ke biang ya ke jing em ko jingi ngan pen i pi ke ni ke pol kan dia ke tiena ma kan long ke jimen toy fi ngala kren bon se ne ne bar ka long ke jimen toy ke jing em ko jonga fitip ne nda ba u long samaria ke ba kren u jesus grace ula dep so span ula te ke umpnyang ula te ke wan fitip e ke beja uyalami open shong u kada ka krani ka servanthood leadership yer ta jinglong nong yalam ka bakum shekri hagini gi singi ko abalo gi nong yalam haga bangin long ki taki ba hajrong haga ba barok gi shekri ngi regen mau ka jinglong nong yalam ka ba shisha ga dei bo nong yalam usat igi gijat gi sunran nong yalam u theo ma ka dabar nong yalam u de ba nyat da ka tawel gi gijat gi sunran ka ta ga de service ka bo ble kwa igi jing im jonga ba chokri but bi pule nang ni hagini ga por fitim ne am ngani tu ipi kani ga de ga don kam palat ba ni don kam kata kata gini gi sngi ban yo igini ga jing shikri bangila ban yo igini ga umpriang bangile ban yo igini ga wine but pue udah tip hagano ga yeng ba saban nei ra tada wa che yong bor tangina mi khi jing mon kum no wala mi gi brio na mam de bangi bo wala mi gi brio de tribe wala mi gi brio bal bu tribe wala mi gi brio udah tip lo hagano ga yeng mon nei bo unum le bo ga jaka ga ba pinya umli bo ga jaka ga ba pinum la ban biang ule ko no le bo ga yeng ba sa jong we brio ba khlem tho perteng but nda haba u jisu le ra apo ga yeng ba sa
usalang yu baro shime kani ke kren japang ke jing shekri blai jingi banginum de ben igitu ki priu ki ba dang shukula ga bam nginum de ben no igitu ki dang shulat na ke jing no pertai ngim de ben no ki igitu ki priu bam pat down bor la de wala gila yo e se mo khoi wala gila yo e gawan re gidang tulot ke jing long do jonki wali pen ramiki menta u jisu hikai ni wang ulet hawai ne ki try yung basa utip kanu ke yung basa ka yung basa ka theo ye ki yung mani ki jing shekri blai jingi hagi ni ki tingin um pelang ye ki yung permanent tingin pelang ki yung basa tingin um pelot palat lagi spa klor lagi ban tei yung mani namar nginum ra lang ki yung mani sebenang kani ka lang ka bakin jabar thai ka bakin jado ka bam dan jingmot nga kwang anang pi ni ka pon da hadien ba unun samaria ul shem bar bulay lam ki shaw ni ye try yung basa but usa shime ko bamon udan ke jingkit kli ban pej ado bo unda klan una shat uni bo la wanra na ka jaka jong po but ndala de la Simon step so bo mi no ka bible ko u khat yo try ying basa na ju smut na de ngen kren bel si sien kindia de ni u khat pe yen de puli tia ka bala shan puli lucas ka long be sifo ka de khat ka bala san gong tia ka bala shai haba un salet no ula seino artinka but ula ayo trying basa baula ang tu sumario mereka ikeru memen penutam ngaru ndangawan paipan ngan sesiupat yame fitep ujisu unsawan pat sejisen unsawan wat yekejing imjing unsawan shao yingi ndai u aishwa yonu trying basa artinka barabu ai artinka unu trying basa u ong ni kikem na ai me ne ga artinka memen ne kani gwe bamen sayu ba men sayu lada me penutam nganda wan biang sachisian kabamot ngan wan kusin ka baar nganda wan ban ai painong yeme madene ka daw shwabo mi u ai gini ka artin ka fitip gini ka artin ngala kren keleng keleng bakani ka artin ka kade ka jingmot ka bajilio bakani ka artin ka ka theo ye ka gif ye ka jing ai ka jong men si ko jong blai shei wepi we ne ki nong yelam bakin la ye ka ban psa ye ki tu ki bo blai u wadra check bala pile jing sen if you pay ke jeka ba ma ba bala shialam lagi brio if you let jing sen da ba shupun ki mano if you let jing sen la da ki nong hikai ki klem yo ine ki gif ka balong ka artin ka ba kan jaman sim la da ki klem yo ine ki nom la stiaban sai fi baro chi jing em ai ngo you blai ine ki sngi fi yo sngo ine ki jing hikai na da dwaibo mun sim jong blai un pen pao fi shu na lor ka bangala kren bana do me da ki sngi ya chikmat try dan ke plan ye ke jing ke chop hitang ini try ko try ke ni ke khle mara playing ai ngu ime mga tip ken try ke dan ke bor ha ke ktien ke jame na do meta ke singi ko pa ni ne ya ke priu ke dan ha ke ke bekrau mengin de long ke hima ke jame na ma me khlem pen emingi ken try tang na ke benta ki kat to ne mala pen emingi na benta ki priu baro mara banga ai ke ni ke jingi ka ya baro try ke na long ke jingir khu yi to baro ki bala ban yo snyo men yo lut ke buram men yo lor ke jingo bo ke jingiro ke kerteng ke dong ji sungi duai amen bat amen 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 to blen ko khui fi ko blen shi